ki pai ba ki khon ki hajar po kabri juni trap borok kawai kari kasi jantia ni subha tik ba kasor jong pai ba jog kabri juni trap kala penbet kerpang bandan kawai ka common platform ha kabri dai paket ki candidate ki mai khon ni election mun tak MP sa Tarik kadai kasni ka bangisngaw ba ni hapan persngaw sa kajat manrio. Kamtam ki isu ki ba mi ki badai ki isu ki ba kongsan bah yani ku kajat manrio pa. Bad hakajo ka poro kadon kani ka ikai ka ba ni iba ka lenti jong ka sain hima dan ka politics ka ba lesi kan wan rabon ka jima. Nomor kata kadau kani ka jingkot ka jongi ya kani ka rensan pai ba ha ka banginya keren bat ki kandidat ka dei ba ngin ki pai ba jong gar beri nyau tret kin yo ya ka jing sai ka ba kadar namar ha ka jing pet ka jongai ki dak ki seni ngai i ba kani ki election hi ka dei ki election ka ba kongsan tam ni ha man ka por ki se ya keren ka tahu kani ki election ka dei ba kongsan rei hang ni ka dei sisa ka election ka bangi hapan da thau ni hapan da penvot nong rim hai ki ai bat ngi kwaru kumbaka ka jing lampang ya kanika rensan pa ba ngi laong ba ka jing kersiu thia te kata ka jing kersiu thia ngi ong namar balai ba ngi iba kadon kami pa ba bo unsai kandia kam tam mi ki isu ke biadai ba ka constitution dan ni kertis sa kam tam bat ya ka hok ka jongi kum ka jai manriu ka berit pa namar ka kentin it jai manriu ngai iba kam dei ban long tang ka kentin yalap election hanre ka di ka kentin ka bangihapan pensno ber ka constitution ngihapan sno ber ka an ban ngihapan pensno ro ikata aga jing trikam jong MP lani ka MP ka jong ni ka di ka coverage so kan long live kamut kan haga por baring ya kaniru